khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hashwa ban sdang ka jingïalehkai Third Division ha Polo, hynne ka sngi u Bah Samborlang Diengdoh, uba dei u samla uba ïeit ïa ka kam ïalehkai sport, u la leit ban aiti bad plie paidbah ïa ki sopti ïalehkai, kata ïa ka Nongmynsong Sport Club bad ka Mawpat Sport Club, ha kaba kine ki artylli ki sport club kin leit ban ïashim bynta ïa ka Third Division ha Polo kaban sa sdang shen. Haba kren ha kane ka jingïalang na ka liang u Bah Samborlang Diengdoh, u la ong ba ki rangïalehkai hashwa ba kin poi sha ka thong kaba kham halor, ki hap ban mad ïa ki jingeh bad ki jingshitom. Shuh shuh u la kyntu ruh ïa ki ba ki dei ban kiar na ka bam ka dih, khamtam na ki jingdih kiba buaid. Ha kane ka sngi kaba u la pyllait paidbah ïa kine ki jersey ïalehkai football, la ïadon lang da ki nongkitkam shnong, ki seng samla bad ki rangïalehkai. Shuwa ba ngan sdang kam, kwah ban ïathuh biang phi shisien. Kyrteng jong nga dei Bah Samborlang Diengdoh. Te bun na phi nga phi ithuh kum Sam Khamti. Ma ka business ngi ïa register kyrteng Sam Khamti. Te ngi ruh ngi dei ki player football hi. Ngi ruh ngi dei kiba la ïa go through, la ïa kyrpad hi ki stage jong phi. Te nga long heavily involved ka Kynrad Football Club. Football Club ka ngi la ïa qualifiers ka kane. Te nga peit ïa ka club, Kynrad Football Club, ha u snem 2014, 15, por ba ka dang don ka club ha ka second division jong ka SSA. Te nga sngewthuh ïa ka jingjynjar jong ki club, khamtam ïa ki club shnong. Namar ka Kynrad ruh ka dei ka club shnong. Kato ka dei ka entity jong ka seng samla Mawlai Mawkyrwat, jong ka dorbar shnong Mawlai Mawkyrwat. Te ngi ruh ngi ruh ka por ngi pynïaid ka club, ngi jynjar bha, ngi don fund constraint. Namar ngi sngewthuh mynta ba ka football ka la evolve. Kam dei shuh kum ki por mynshuwa. Por mynshuwa ki jingdonkam ki player football kam demand shuh, ka pat demand kumba ka demand mynta. Mynta ki ïalehkai tang ki third, second division ruh expenses jong ka club ka shu bha. Te teng teng long ngi hap ban shu ïalum ki briew shnong, ngi hap ban shu kyrpad na ki, mo, ki nongai sngewbha ngi nongtai. Te wat la katta ruh teng teng ka shu bna, shu bna kata mo. Te kumba ngi experience lade, ba ngi leh mynta kane ïa ka Kynrad Football Club ruh, ngi hap ban ai ka jingsngew ka shu ka dei ïa kiba seng ïa ka club, kiba pyrsad mynsiem ïa ka club, kiba pynim ïa ka club. Namar ngi sngewthuh ïa ka caliber ban ïa I-League ka dei kaba shyrkhei bha. Te mynta kane ka success hi jong ka shu kwah ban pynsngew ngi mo, namar nga kwah lang ngi ki club kine i nuksa ma kata. Te ka success jong ka club ruh ka dei kumba ki nongshong shnong. Ki nongshong shnong jong ka Mawlai Mawkyrwat ki ïa dei ne. Ki ïarap bha ïa ka club. Naduh ki longkmie, naduh ki baroh khoit, khlem lait shuh, naduh ki treikam lajong, naduh ki treikam sorkar, naduh ki barit baria ruh. Ngi tynrong lang ïa ka club. Te kajuh ïa ki pisa ngi ruh nga sngewthuh, ka Nongmynsong la dei ka shnong kaba heh. Te nga ngeit skhem ïa kine ki players, ïa ki khynnah shnong suda hi, na kumno na sahab. Ki pat don ki ba, ki khynnah shnong suda ne. Te ngi kwah kita ba ngin promote namar ka third, second division dang lah ne, ka khynnah shnong. Te kum ka kyntien ki bok ruang ki khynnah samla. Khamtam ne ki ba dang dei ki teams. 17, 18, nga tharai ba dang ïa bun nangne, team shnong kin dang beit kita 17, 18, 19 snem ngam. Ma phi i mynta kane ka klub ïalehkai jong ka Kynrad ka la advertise ïa ka talent jong ki khynnah Khasi jong ngi. Te katu ka squad, out of, na katu ka 25 players ngi register, 23 ngut ki khynnah Khasi suda. Te ma phi la i mynta kane ar ngut ki khynnah ki la leit on loan sha ka club ba heh, ka Sudeva Delhi. Te katu ka dei ka platform ba ki khynnah jong phi, ba phi sha khynnah samla mynta phi don. Te nga kwah ban pynsngew ïa phi hangne ruh ba ka don ka step of kiew. Ka long thik kumba ngi leit skul. Haba ngi leh exam matric, ngi shu leh direct exam matric. Ngi hap ban pass class A, class B, ngi hap leh class 1, class 2. Te teng teng ka jingïaid jong ngi ki don ba fail ki class mo, ba kham shapoh. Te teng teng ngi trei shitom ngi pass ka matric. Football ruh kajuh, phi hap ban, kumba mynta ka exam ruh ka fourth division. Phi hap ïaid ruh ka fourth division. Te phin sa kiew sha ka third division, phin sa kiew sha ka second division, phin sa poi sha ka first, phin sa poi sha ka super division jong ka SSA. Te phi lah ban poi nalor kata te phi lah poi ki I-League, ISL te. Ka dei ka bonus ïa phi. Te kumne ruh ba ngan ai ki kyntien, te ki kyntien ban ai mynsiem phi sha ruh, set example jong uwei player. Some set example jong ki players ba na international players, hynrei nga set example ka nuksa jong uwei u player ba na state jong ngi. Nga tharai baroh khoit ngi ithuh bha ïa Bah Dorcas Lamare ne. Nga follow mar, nga poi peit ïa i por i dang lehkai nyngkong duh ha Malki. Te mynnin nga dang ong ïa phi sha lada tu ka madan Malki tu ba ka long mynshuwa. Ka la biang pura ïa i Bah Dorcas Lamare ban poi haduh ka level ba i da dei uwei na ki midfielder jong ka Indian team ha ki por, bad i la captain ïa ka Salgaocar Club ban poi Goa san season. Te nga tharai phi sha ruh kine i na phi sha kine ki madan. Te kaba sngewtynnat mynta dang lada ngam bakla hi ka SSA mynta kan pynlong ïa kane ka third division ha ka MFA turf. Te lada phi practice ïa ki madan kiba kham sniew phi ïoh ban ïa kai ka madan ba kham bha. Nga tharai ka jingdisplay jong phi, football skill jong phi ruh ka la bha hi. Aramba i ba don kata ka mynsiem sha ka liang ka jingïalehkai. Bad i don ka jingthmu ban ïarap ïa kita kiba donkam ka jingïarap ban kyntiew ïa ka jingïalehkai lane ki ong sports mo, ktien nongwei. Hooid, kane ka Nongmynsong Sports Club jong ngi ka la long ba la slem bha ma ngi ïoh hangne ha shnong jong ngi. Ba la bun sien ngi la khmih lynti kaba kan nang kiew dang kiew, hynrei kam dei kaba suk kumba la ong Bah Sam ïa kine ki sports club ban kiew ha ka por la jong. Kam da don kano kano ka jingïakyrshan, jingïarap lang. Na ka liang ka shnong ïa pyrshang, hynrei ka shnong kam da eh kam lah. Ka dei ka bor kaba rit. Hynrei ngi sngewkmen shibun ïa kane ka por i Bah Sam i don ka jingthmu ruh ban noh synñiang lang sha kane ka club. Nang ba ki khynnah jong ngi jong ka shnong kin nang ïoh ban shim bynta ka jingïalehkai. Te kumba ngi sngewthuh ka jingïalehkai ka dei kawei kaba ïarap ban ïada ïa ki samla jong ka shnong thaw ka jong ka ri baroh kawei ban lait na kino kino ki jingmlien kiba bym bha mo. Haba baroh ngi poi sha madan ban ïalehkai, ka mynsiem ka jingïalong ka long kawei ka dei ka wanrah jingïasngewthuh jingmut jingïatylli bad ka jingkiar na kino kino ki bym bha. Te ngi kumba la kham rangbah kata ngi kwah bha ba ha ka jingïalehkai kin nang kiew ki club lane ki samla jong ka shnong jong ngi. Te ngi ai khublei ïa phi Bah Sam ha kane ka step ba phi don kane ka mynsiem ba U Blei un kyrkhu ïa phi, nang ai ïa phi, phin nang biang nang dap ban phin nang lah kata ban ai kata ka mynsiem ka jingïarap sha ki khun samla jong ka shnong jong ngi. Te nga kyrmen ha kane ka step ïa ka jingthmu jong Bah Sam kan long kaba jop bad kaba seisoh ha kaba un kyntiew ïa ka sports club, un kyntiew ïa ki khun samla jong ka shnong lyngba ki jingkyrshan, ki jingïarap, ka jingdon bynta lang ka jong i bad ki khun samla jong i. Te nga ruh nga la ithuh paralok nga bad Bah Sam. Te ban shu ïathuh hangne ruh, Bah Sam dei sha uwei na samla rangbah uba kloi ban noh synñiang. Ym dei tang sha ka Mawpat Sport Club bad sha kiwei pat ki bynta ruh. Te ngam lah khlem da pynpaw hangne ba namar ba nga long ruh president jong ka Mawpat Taxi Owners and Driver Association. Te na ka liang jong i Bah Sam lyngba jong kane ka jingmad ka jong i hapdeng ka jingshah wan lynshop jong kane ka khlam, na ka liang jong i kum ki driver ruh ngi kum jong la ïoh shuh ïa ka lad ban leit sha ka kamai kajih ka jong i. Hynrei i Bah Sam i la long uba kloi, uba la ïohi jngai ïa ka jingdonkam jong i kum ki driver. Ba i la kloi ruh ban noh synñiang sha ngi kum ka association lyngba jong kine ki bnai ba la leit noh. Mynta shi na bynta ban ai ïa i bynta ka sport club jong ngi, kumjuh nga pdiang burom ïa i rangbah shnong jong ngi, kumba ngi pdiang naduh ba la pait ïa ka por ba kordor jong ngi ba i la kata ngi ka step ba ngi shim ïa kine ki jingai sngewbha ba i Bah Sam. Kata ka sem ka jong i i la wanrah bad la kwah ha jong ngi kum ka jingïarap na bynta ka sport jong ngi, kumba ngi tip ka sport jong ngi ka dang dei ka sport kaba dang dap shibun ki jingduna. Kumba shu ong noh ngi pynïaid ki nongkhynnah ki don tang ma ngi. Ki rangbah ki duna, ki don, ki don bok, ki don ki longkmie kiba ju pynshai ma ngi. Kumta sngewthuh i Kong Ap i la pait ka por. Pdiang burom i Kong Ap ruh ba dei uwei na i member jong ka club i la pait por. Ba dei ka tang ngi ba ka tang ngi player ki. Ba la ka dep ïa ka madan ruh, ngi dang shim i por ba don ruh ka bad ngi hangne ban pdiang sngewbha ïa i Bah Sam bad ïa i rangbah shnong jong ngi. Namar ka jingai sngewbha jong ngi. Tang don shibun ki.